Kidon ki por banyait nang ba kilinti ki basuk kidon ru ki por banyha banyait lam ba ki them bat ki lomba jong ka jing im ha ba jing em ka so ni ha clear u bum ka jing em pi don o kan no jing thiên ba krao kum ba phim ba chu shen để của Giêsu phiền shen ha ba pi dan ha ri them but kem ye jinker men na mar kan beb ka step kan wan na ba pin long mar way Hajan jong pi u yen angel kirwan ya pi ki ger sau dong tuins ken to wat shem din shi pai ha ma dan ma na mar Giêsu la đập cho biết tha Hajan jong pi u yen angel kirwa ya pi ki ker sau dong twins can go wat shep din shi pai ha ma dan ma na mar Giêsu la đập cho biết ka kalong basuk shisha yangi ban kren pat ban yai abaga jing im kasuk kapiang Henry de pen katma kan habinya kendu iki jing e kisya ka jing im de hukum kini ki por ni don kam ban long shlor ban penlong ni karai barang ba
บันยังสแคมบันยายแน่บัดบันยายยายชะพรังลับพรังยังไงพี่บังยันนังพระนายบัดบังยันนังตึงชันกับบันนังยายกิสลีบัดกิปออาเมน